Kum kajing yeshim bentalang bat keperthe baru akawai hakane kesni penek meriang. Kabade menta kesni ka santari gubna jeleo arhajarar pusan. Ka seng samla shnong patarkma haka jing trelang bat ka shnong patarkma kala penlong ya ka awareness program lani ka jinglang penseng tu panjba halor ka jingdon kam ban penek pensa ya ka meriang bat ban sumar khu ya ki kiwa. Lapen ya ka jinglang daw samla Remington Sengkli presiden ka seng samla shnong patarkma. Gibala jingkren hakane ka jinglang ki kintob yo sodar jong ka shnong patarkma. Ba Petalman thank you. Bat uskedri shnong patarkma ba Sengkli. Nakaliang ka seng samla shnong patarkma. Lakren daw samla Alfred Doloy. Nakaliang ki khana school jongka patarkma government higher secondary school kila penlong ya ka jing tungding hapalau jongka school. Kat baki kelas ki bekham sajrong kata ki kelas 9 10 11 bat 12 kila ya perta de ki slogan ban pensiu tu paiba ya ka jindon kam ban penek pensa ya ka meriang. Nang ban penyo ya kalawai ke badon jingkermen da ke penduna ya ke jing pendon kam ya ki plastik. Presiden juga Patarkma Youth Club and Social Welfare Organization inong kit kam jongka seng samla sinong jangi bro widan rekat akhli kepor ki nurong ba aja kesinong bat kumjuru ya ki pajba ki nongwan inong lek jinglek gibaya lengba ke sinong Patarkma bat inong song dukan na kaliang jongka sinong Patarkma rengkat bat kaseng samla sinong Patarkma ngijo pelong i program ki bufer na kebenca pan penek pensa ya ke mariang bat kublish pun ya ke jingkin mau jong kaseng samla sinong Patarkma mentau senam kata gelong ban penkoi ya ke negwa amsyai oi ku bafilong ndu mene ba ajisya na marga jing tut jong mariang kawa amsyai kala khamhe mentasgi numla ban lek ban penkoi ya ka kerkom ke badai dan rai pi le ban penkoi kat ka bafila bat nakaliang jongang na jumot ya pi kata gelong ba haki singi ke menuan habaka wa ka kham rit pin subha ban lek ban penkoi ya kajing kerpat ye ki nong shong dukan khamtam ibadon hapo kasinong kajangi pi ba ijabo lani ki plastik imi na ki dukan kajong pi namar kata kumbang ijoong na kapor sa kapor na kaliang jong kador pasinong ba kajing kit kli kade hal ijabo ki bami na ki dukan kajong pi imde ban mi susurok tenrei ba pin maintain lagi jong ki dustbin bat aru aga jo kapor kumbang ijoong na koi kapor sa koi kapor kata kalong ba andala janmir itu ki jaka i area ki badon ki dukan ki jongpi pinsar pin khoi ye ki pincap ki ki dosbin ki jongpi badru ba pin thang ye ki tak dai ki jingkerpat na kaliang lusnong ban pin khoi ye ka snong ka thau ye ka dong kadang kami ki jing ki kli jong wei po wei nong snong umbong da presiden jong seng samla ang na kaliang jong presiden jong seng samla kinong kam jong seng samla in khot jong seng samla batang na kaliang jong kinong yalam jong kasinong kinumla ban khoi andai ki jiba kli adai jong wei po wei nong sinong ubayang hangne hapo kasinong go jongi umbul sepun mau pagi senam iba mensyua ki por ki bangidang rit kane kawa umsyat kadai kawa ka khoi bah andai ngi ya ka jingma ka ban saap kata galong ba ni ki jabo ki jaban ni ki yeng isem ki jongi itu sekiwa amsyai naman kata ka jingkerpat kalong ba asnong ka jongi kadon ye ka ni gawa ka batoy nang tin na jirang ka bayso ka gawa kri ide ki badan bo bengiyo ay ka ni gawa ka batoy dong ba asnong ka jongi nila aban penan kam ye ka haga bang rap ngiriang nila aban penan kam ye ka haga ba sum basai namar kata kadan kami wei bangin sumareka ndai ban bread ijabo na yeng shawa amsyai ndai ban bread ijabo na yeng lan dudukan susurok ndai kamram jongi ban pun khoi ka ba jo ko por idon ye jing mana na kalian na sidong ba kane ka wa amsyai kadon ye ido kha ha ka por ka banang rit mengi sibun ba kido ibadan ha po ka wa amsyai ke jongi ndai namar ka jing penankam jong ki penankam bakla jong ki brio i bagi sang du jai
Naman kata na kaliang jaga sidong ibu ya kecing maham kata kalong banginum sya ban kawang jar hakawang syai nginum sya ban ai dawai hakawang syai ban nginum sya ban kenta karen hakawang syai kadai ka kamram jong wibu winong sidong ban sumar ya ka naman kata na kaliang ngajonga na yung weri ipay ba nong sidong jaga sidong betul kama ay weru iki para dong pratang ke yai lengba ke sidong betul kama bapin subha ban le khoi snap jingbam snap chip ani kiwe ibang ibam ni tin dukan nimde ban skawang ni ki serok se don ki dukan ki badikai ni shimi ka kai ni tin na dukan katu kesep kai ni brand na serok amde kata ka rukom ka bangin le andre kadai bangin sumar bat ban le khoi ka sen samlash nong opnya ye ne jilang jong ka ne ka singi jong ka jingra the ya ka me mariang ban penne pensa ya ka me mariang kajing kublai galen syaka sen samlash nong patarma kablayo i jangai bagadan kajing don kam ka bakrau bandri ban pensa ya ka me mariang hakata ka rukom ka ba itanat bat ka balang ka bakhoi ka basuba ka bala ban penyo ya ka jingkoi ka jingkhia ya ka jing imbrio kane ka singi gadai ka singi santarik jong ubnai jon uba ka parthai barok awai karakhe bat ka le kerpang yaki program ban penne pensa ya kami mariam ban tungding bat ban penne pensa ya kami mariam hakir kom ba pher lajule hakene kasni kum ko wai ne kisni ki ba ka prathai bro ko ke yatrelang na ka banta ban wanra ya jing penne pensa ya kami mariam kaseng nasional kalabu ya ki adong lan ki kendon na banta baidai ba ka khoi ka suba jong snong ka thon kaseng nasional hi akwa ba sasin bagila banyo ban punang kambyang ya kawa umsai kumba kalong miswa bat ban penne pensa ya kidoom ibala jandu chai bat kamtam bagila ban punang kambyang bakalong kapakhoy ka basuba kita baro ngidon kam kajing trelang jong phi kinong song snong kinong song dukan bat kinongwe nong ar kibawan apos nong patakma akwa ro banbu kajing kerpat ba kanrung kajimut berkat kajungi ba ngin don kajimut berkat ba ngin penkiem biang session pengisim kajingit kli ba ngimbit panbret pathar wat ikijabo kijabai buru kajingit pat hangne nadu ki dongwai nong ar ki kali kamai kerpat iki driver ba kisim kajingit kli nam ta ki passenger ba kinamde panbret pathar ha ki surok harut surok nangta ha iwa ium ramila panwanra sesin ya kata kuit ke supa awal environment de cleaning drive ki pair kila bandan lagi por bat man lagi snem henry babun ki por irakhe ya ka tang banyo postur tang banyo cleaning drive banyo kuit takom talakut henry ke jingkit kli babut nangta umdan ubasim jingkit kli ubasim badpet yak wakut kesuba tinggal kuat aru kerpat jur paling bakat jingit relang jong kinong sondukan kinongwe kinong ar iparas nong enla panonra yak jingjob bad usho yak jingjob bad ngakramen ba kistam ke banuan indrakhe bagi lala banle bad banbut ikikindon abede bagi kuit kesuba unde bengi surakhe malau stem megawat environment de nakabangi syukut tang hakasisgi ke bangi rakhe de kerpat ro ba insong dukan lane kinong songwai itrying bakin ai ke jing mana jing perking bakin nombit banbrat pathar haki rut kikian rut surok nangta hakiwa yum bat keseng somlaru kalapan kre kijing mana kijing maham aku aru men penskau hande kepor kijing mana kijing maham ke keseng somlasong kala bu kijing maham keseng somlagan sabu kijing maham aman la kidong ki surok kijing maham ke keseng somlasong kala bu wat berat nyut hasurok wat berat ki plastik ijabo hawa amsyai sumar bat lekut ya kawa amsyai iba penken an penstam bat ondan kuna ar hajar teka kita gide kimat kijing maham kaba kaseng semua sdom kala bu kermen skam
pinbut berkongu ya gini ki jimaham ke pakaseng senas nong kabu. Pada kemen sekarang berji telan yang pibaro, kelong kabajob, kelong kabajob lagi baro hi bingila barak yang kuit kesubah sesin. Tung giting ipun koi aga snong nang ta nagaliang ka darbar snong ru ijule ka ta program ka basisin sistem nagaliang ka sengan thai GVO nagabanta ban wanra ya ka jikoi ya jisuba bat kamtam ban pende pensa ya kami meriang kini ka bangile kamde tang ka bangi sule tangdap kamde tang ka bangi spendap ya ka jing rakhe re ka don ka jing sungkhya kadon ka jingkit kli nagamata ka snong ka thau nagamata ka imla salang tenta ini ki simjam kata golong bagi kwa kido ha kido tli baro ki kenjabe im idio ban im ha kini gawa Digita Rani of class 9 representing Patarkhma Government Higher Secondary School. Today I stand here to represent on behalf of all the students of my school on the World Environment Day theme, which ending global plastic pollution. Hak ane kasih babaro nitip kadai kasih babaro shituluk kaportei irakhe yaka ka World Environment Day. Kabalong hakasan turik June matla usnam. Pat ka theme kumbala ong mene kadai ending global plastic pollution. Ne kabamut kajing penkudno ya kajing jabot na ki plastik. Ne ban ong paslam shu kabangakwa ban ong ingi iwe baro ki badon lambat ki bayo singaw ha kane ka por kalong hoy yimla ban pendu sundoni ki plastik namar ba ki plastik ki yarap ingi ha ki babun ki liang nuksa kumban thab ki tiar kitar ne ban thab ki marba mati bat ki we ki jingnon kam jongim hanroi pat ngi de ban perkhat ru ya ka jingdu jingman toy bat ki jingta habangi pendut kam ye ki plastik kumpan kedau harum kabanukong habangi bread pathar ki plastik hai ka khandau ka panjabo ya ka khandau so kumpa ki ong ha ka kin nongwei ka baki ong soil pollution kumpa ngi tim ba ka plastik ade ka non biodegradable substance ne ki tiar bomla ban pankun ka shimpur ki million kisnam ba ki spa kisnam ban un bat ka ne ka kwanra e ka jingpan dunai ki jangjabo jong ka khandau bat ka rep ka riang kaktaru yang kimrat ba im hareng kau hawa ki kumpam lang mat ki kumbu ya ki plastik kane ka wanra iki jingyap jong kimrat kimrek kaba ar kalong ba hawa ni bread pathar ki plastik ha kapan jabo ya ka kupa ki khot ha ka kin way water pollution ka we ka nuksa ka babaro hi ngitip ban ngiyo I kalong ba kawa umshai kadap tang ni ki plastik sudah ki baper halor anrei ha ka bamanshwa ki por kadai ka we na ki wa ka ba long ban pandun kam bat ka ba khui bat ka long ka ba sngul ka daw ka long ba mangi hi ki priu nimnang no ban suma su kharia ka mariang langba ka ne ka wan ra ru e ka jingyap jong ki jingim ki ba ip ha ko lane ki aquatic life ki do kha ki jakoi bat ki we dem ka ba lai ka plastik ka la ru ban rai ki jingjabo jong kan kia lane air pollution bagi khot ha ka kin nang we la dai ki thang ya kan ka dam ka ba mi na ka jing thang plastik ka bas new bat ka rai shibun ki jingpang habangi ring sim ya kan kum ka jingpang bronchitis asthma ban lung cancer tuberculosis ha kane ko por bangakwa pan kentu ini lang iwe barokat ki bas ngau bat ki bayos ngau kat ki badon lang ha kane ko por kalong
ban yin sko thu ya ka jing ta jong ki plastic ban ngin om de ban bread bathar ki plastic i de ban singo khia ban shim ya la ka jong ka jing ki tri ban ya da ya ka me mariang ban nang kong e i de ban stang shuwa hala ying na la sem kum no ban pendunai ka jing pendun kam plastic ha ban yi le yo le han i de ban ra adalah ki jom ki pelajar kanang ban kampen dunai ki plastik paying ka paan ye dei ru ban tip umno ban bread ye ki jabo da ka ba pen ya peri ki jaka bread nyun ka ba mud ban bread ye ki ba put biodegradable lane ki la ka jong bat ki bom put non biodegradable kum ki plastik ki tin jot bat ki wei la ka jong i de ban persyang ya kan ne om tang haying han rei shano bang i lei lani don ha school hasrok ne ha kino ki jakaru e man ta ni la tim bakat no ka jing ta jong ki plastic bat ka sau dong sa kun jongin kum ta ni de ban don ka jing ki thli kum no ban suma bat wan ra e ka jing khui jing suba ha ka sau dong sa kun jongi kum ba ki ong ha ka kin nong wei prevention is better than cure kum ta ka karpat ini wei baro ko yin long kita loi ban IT ya ade ban pui ya la ka jong ka sau dong sau kun jongi ban ngin om ni ban red ha yu plastic ha surop ha school ne ha yik ha sam now ba in yo ya ka jing koi jing kia ka si world environment day ka ba ko man ye iwei baro nangi and happy world environment day thank you